Namar ka jingmih ka pumpum kaba la kylla long ka jingima ïa ka shnong Narang ha Ri Bhoi District, kaba dei ka pumpum kaba mih na ka jaka thew ïa ki kali kit jingkit ba khia, ki nongshong shnong jong ka shnong Narang kynthup ïa ki khynnah skul ryngkat ruh bad ki nongïalam jong ka seng HNYF Northern Region, hapoh ka jingïalam jong u Bah Marcus Martin uba dei u President, ki la leit ban shong kyllaiñ mungor ryngkat ki plakat bad pyrshang ruh ban khang ïa ki kali ba kit jingkit kiba khreh ban rung sha katei ka jaka thew. Ka daw jong ka jingmih jong kane ka pumpum na katei ka jaka ka dei na ka jingbymdon ka surok rong bad ka jingïaid jong kine ki kali kiba khia ka pynmih ïa ka pumpum kaba la kylla long ka jingbymnang shuh jong ki nongshong shnong ban leh khuid leh suba, bad ruh ba lada kane ka long shi long sah kumne, kan sa poi ka por ba ki briew nongshong shnong kin ïoh ïa ki jait jingpang kiba laiphew jait. Da theh um ka myntoi re, ka bha ba kyndang hi kata. Myntoi ïu theh um, katu ka taïar ba ïu hi ka la rkhiang surok. Kyndang hi kata hi kein. Hap buh noh shawei tu kata, ym dei ban buh hangne. Nongshong shnong baroh khoit. Kum baroh khoit ïa, lada ki khat ik nang sngat ma ki te nang. Nang sngat ma ki, nang ïa ri khoh ma ngi, mano ban ai bai dawai, da ïoh pang ki khun, da ïoh pang ïa la jong. Kine ki paidbah shnong ki la shong beit ha katei ka jaka bad dei tad hadien ba la wan poi ki bor pulit bad ki nongtrei na katei ka weighbridge, ki la kular ban shna noh ïa ka surok rong ban lait na ka pumpum. Kumta kitei ki paidbah ki la weng noh ïa katei ka jingïakhih da kaba ong ba kane ka jingïakhih kan wan biang lada ki nongpynïaid ïa katei ka weighbridge ki shu kular, bad ïa kane ki nongïalam ki la ong ruh ba kin buh ïa ka por kaba tang shi taïew ban pyndep, hynrei lada kim lah ban pyndep, dei ban khang noh shisyndon ïa kane ka weighbridge na kane ka jaka, dawa kitei ki paidbah. Siang ka surok kumba i la ong mynne ai por 10 sngi mo. Lada kumta balei phim ai por ïa ngi kum ki paidbah ba ngin khang shuh ka kali ba kane ka pumpum jong ngi kan ym rung ha ka ïing ka sem. Ïa kaba 10 sngi phin ai lad ïa ngi ba ngin sngap ba ngin shong jar jar, hynrei 10 sngi ai lad kum ïa ba kum u trai uba shim ïa ka jingkitkhlieh, uba peit ïa ki longïing longsem, ym ban syaid ïa ka pla lade, hynrei peit ïa ki longïing longsem, peit ïa kiba shong ha ki khun ki kti jong ngi ba ktah ïa ka koit ka khiah. Kane ka dei ka jingpang kaba ngi ong, kaba ngi shna hi da lade, une u pumpum na kata uba mih u dei u corona uba khor tam bad uba ktah ïa ki tor, uba ktah ïa ki dohnud, ïa ki klong snam ngi jong ngi. Na ka liang jong ngi ki longkmie ngi kyrpad tang ïa kata. Ngi na ka liang ki longkmie ngi shim ka rai tang kawei ba dei ban shna beit ïa kane ka surok, ym ban theh ïa ka um. Ban rai beit ban shna ïa kane ka surok, ban siang da ka rong, lem da kumta ngin ym shah ban plie ïa kane ka gate bad ïa kane ban rung ka kali. Na ka liang jong ngi ngi lap shibun ka jingeh bad ka ïing ki sem jong ngi ba ngi thad jaiñ dong long, khamtam kiba don khunrit tang shu thad ki jaiñ kiba lieh ki la saw. Wat ki khun kiba leit skul ki mih na ïing ki la mih bad uniform, ka poi bad poi ïa skul ki la dap da ka jingpumpum bad ki la ïoh ruh ka jingbiang khlieh jong ki ïa skul. Te ngi na ka liang ki longkmie ym dei tang shisien, hynrei la lai sien ngi wan dawa ha kane ka por, hynrei ki shu kular tang ïa ka ktien. Hynrei kane ka sien kaba lai ngi kwah ban shna beit, ym ba ngin theh da ka um, hynrei ngi rai beit, lada ym rai ban shna ka mut ngin khang dam beit ïa ka tala. Ngi la rai da ki longkmie baroh kiba don ka jingeh ha la ki jong ki jong ki ïing bad ki, ngim bangse haba ngi khat ïa ka ja, haba ngi shim ïa ka ja ha ka pliang, ka mut tang shu khat ïa ka ja ka la wan ka tdem ka jingpumpum halor ka bam ka dih jong ngi. Halor ki ïing ki sem ngi la hap ban ker da plastik kum ine i longkmie iba don ka ïing ruh surok i hap ban ker da ki plastik jong i. Da phim ngeit leit peit ïing jong i, i long kumno. Na ka liang jong ngi ngi dawa beit ban shna beit ïa kane ka surok, ym ban ïa bun ktien naduh mynne ba ngin ïa kren ïa kajuh shi kajuh, ngi rai beit kawei ka jingrai ba dei ban pynshna beit ka surok. Lada lem kumta ngi ngin shong da shong baroh shi sngi, kam lei lei ngin shong beit hangne. Naduh ba ka sdang ban tei ïa kane ka jaka thew, ka la sdang mih kine ki jingleh klet ban pyrkhat ban phai khmat sha u paidbah hadien ba mih kine ki pumpum kiba rung sha ki longïing longsem jong u paidbah. Te namar kata ka pynlong ïa ka HNYF ban wan ban synran lang ïa ki longkmie ban pyrshah, ban ym shah ïa kine ki kali ban ki dang rung shuh sha kane ka jaka thew jaka woh kaba pynrah, kaba kit ïa ki pumpum, kaba kit shaduh katei ka shnong Arphumer. Te kata ka dei ka nongrim kaba ka seng HNYF ka ïeng ban kyrshan ïa ki paradoh parasnam, ki longkmie, ki longïing longsem jong ka dong Ri Bhoi kaba hap ha ka shnong Arphumer, Narang bad kiwei ter ter. Ki longkmie ki don ba don hangne, kiba proof ïa lade ruh, kiba pynshisha ruh, wat ha ki uja ruh ka rung kane pumpum ba mih na katei ka jaka lum khajna jong u nongshumai jong kane ka kata, bad ka khajna jong sorkar kaba leit sha ki minister, ka pynlong kumno, ka long pynibeiñ. Ka long kaba ki ibeiñ ïa ki nongshong shnong. Wat u pumpum ba mih nangne ruh ka rung sha ki uja jong ki bad sha ka jaka thiah jong ki. Kata ka dei ka jingsngew kaba khia bha ïa nga bad ïa ngi lang baroh kum ki dkhot jong ka jaitbynriew ha kyrteng jong ka HNYF. Kata ka dei kaba ka jingwan jong ngi ne mynta ka sngi. Ym don ban tackle ino ino ïa u shimet lane u armet, hynrei ka issue hi ka dei jong ka jaitbynriew, ka issue hi ka dei jong nongshong shnong. Lada ngim ïeng mynta lano ngin ïeng?